Une u dei u jingdih, te phi shim powder ïong 10 tylli. Te une u jingdih ruh 10 tylli, te kiba wan thymmai. Te da phi la lut utu u barim, utu u powder ïong barim. Te phi sa ai une u jingdih uba nga shu ai free. Balei nga ai free? Ba kin ïa ïoh khiah kloi. Te nga kwah ba ngan ai free. Te shatu shapoh Khliehriat nga dang sdang ai mynta ka sngi hi shapoh Khliehriat. Te 10 tylli une u jingdih, ka mut 10 tylli u powder ïong. Te da shim uwei u jingdih, une nai kheiñ pisa re shu ai sngewbha kumto. Te kumno ban dih ïa une, ai une shi shamoit. Te ai pat ka um shi, ayu, ai pat ka um shi pela. Te pynsah noh shi pawa pela. Dih 1 kynta shuwa ban bam, lane 1 kynta hadien ba la dep bam. Te da dei ba phi dih ki dawai doktor, pynïapher noh ka por, ka por 2 kynta, te kam lei lei re da phi dih. Te une u ïarap ban pynjah kloi ïa u ñiuhlieh. Te u powder ïong ruh u dei ban ïarap ban pynjah kloi ïa u ñiuhlieh, u ban khleh bad u henna. Te da thied ïa u henna, phi la ïoh free bad une. Te da thied ïa u powder pynsangeh jinghap, phi ïoh free bad ka shampoo. Te nga ai offer mynta. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sia baroh khoit. Te nga la sdang shuwa na te napoh jo na, napoh Khliehriat. Te na Khliehriat phin ïoh free kine. Te i dang don hi sa khyndiat i kong i la ïathuh ba dang don hi tang ba i la shim lypa tu powder ïong. Te ka mut in pynlut shuwa utu, ym pat ai re kane une. Te da dei ba la lut kito kiba i la rah tang khyndiat hi i dang don. Te ka mut phi lah ban ïoh free kine bad kumjuh ïa u jingdih ruh. Te ngan sa ai hi sha ki jaka baroh khoit. Da ki la wan shim kiba na Mairang, na Nongstoiñ, na Jowai. Te ngan sa ai free. Te sa leh kumta. Te mynta nga dang sdang shuwa na Khliehriat. Tang sa batai sa sha kiwei kiwei ki jaka. Te nga la pynlait kane ka video, nang phin sngewthuh ba une u jingdih te ba shu ïoh free bad u powder ïong. Te phin sa ïoh khiah kloi te kynmaw wat ju tah rong chemical, wat ju phut. Bad tah bha, saw sien shi taïew ki don. Te iwei i ong la tah 6 bnai. Nang lut tang shi bilor te kumno kin khiah. Haba shi bnai shi bilor kata ruh dei ba tah malu mala. Te lada 6 bnai shi bilor te yn khiah hi tang shi bilor. Da phi la lut 15 bilor te la dei kin ban khiah. Ta ruh ba kloi ken. Te nga te la dei la bun ba la khiah. Kiba wan hi ban ïashem da la ka jong ka khmat bad nga hangne nga pyni ki shñiuh jong nga. Kaba mynshuwa bad u shñiuh jong nga ba mynta bad ki shñiuh kiba ju hap kiba nga ju pynlang ha ki jok ruh. Kita ki dei ki nongsakhi bad dang don hi ruh kiwei kiwei kiba da leh minot hi ki wan hangne ki la kham khiah bha ma ki ban ïa nga ruh. Te hynrei ki don katto katne ki ong ym don jingpher namar balei ki khlem leh thikna re. Te haba khlem leh thikna te yn khiah kumno kein. Kat ban pynjah ïa u ñiuhlieh phi mut ban shu long bad kum ka magic lane kum kito ki rong chemical shi synta la kylla rong te utu te la sniew biang hi te. Te ynda phi la ïa khiah ruh sa kynmaw ban ïathuh ïa nga ba ngan batai pat kumno ba phin leh. Te ki shynrang te da dei ba phi tah henna namar u saw te shim beit tang ka umphniang pynjah ñiuhlieh. Shim utu powder ïong. Te une u jingdih la ïoh free. Te shim bad ka shampoo. Te itu i powder ïong pat phin pyndonkam kumno. Ai kane ka umphniang ñiuhlieh em. Ai kane ka umphniang ñiuhlieh 10 shamoit. Ai shi shamoit te powder ïong ut khiah kloi kein. Te kane ka umphniang ñiuhlieh kaba mynta ka bym long shuh re ban khleh. Da phi khleh kan ym trei kam shuh re. Te shu kynruh beit. Pynlut lang beit. Pynlut lang beit katu ka sboh te pynngat lang. Ym dei da katu kaba la slem kaba phi ïa thied te phi i ka bun sboh ka long ban khleh da katu ka best oil. Te kine kiba thymmai mynta wat nym khleh re. Namar ka sboh kam bun re. Ka sboh ka don tang lai lain lane saw lain shiteng. Te da dei katu ba don saw lain shiteng nga la pyndap beit full kata ka umphniang. Te da dei katu ba don tang lai lain saw lain nga la ai shiteng kata ka umphniang. Te wat nym ïa khleh shuh re namar shu pynlati kai ka khlieh kan ym trei kam shuh re kein. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Te kloi kloi hi ngan sa ai free sa sha kiwei pat ki jaka ruh. Te Ïaroh ïa U Trai. Oh, u number phone shapoh Khliehriat ngan ai syndon hangne mynta. Bad ruh nga ai mynsiem ïa phi baroh kiba shim dawai na ngi. Te pule bha ka ktien ka jong U Blei. Kumba la ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por. Lai lynnong ha ka shi sngi wat ju duna. Phi lah ban pule 10, 20 ruh. Rwai 1 kynta, rwai shiteng kynta. Da phim pat nang ban rwai, pynbud nadien jong ngi kito kiba ïa rwai ma ngi. Da phim pat nang ban duwai, pynbud kito kiba ïa duwai ma ngi. Te ka mut haba phi kwah ban bhabriew kaba shabar, ka la bhabriew shuwa kaba shapoh, kata kan long kham bha shuh shuh ban ïa kiei kiei baroh khoit. Te leh ban peit ki jinghikai kiba nga pynlait napoh YouTube, ïaleh ban pyntreikam. Te kan ai jingmyntoi shibun ïa phi sha baroh khoit. Te ïaroh ïa U Trai.